jong ka Mawthadraishan Block. Ka mynskhem ba kane ka sngi kaba dei ka sngi jong ka jingpynskhem, ka long ka sngi jong ka jingsah jingkynmaw, bad ka long ka sngi ruh kaba ngi sakhi ba ha u 2023 ngi kyrmen skhem ba lyngba jong kine ki longkmie kin pynsawa tang kawei ka sur na ka bynta ba ngin ïoh ban rah ïa ka thong bad ba ngin jop ha une u snem 2023. Katba i Chief Yolanda i dang pyndeng ïa kine ki lama, nga kyrpad ruh ïa kine ki riew rangbah kin sngewbha ban pyndeng lama kum ka dak ka jingpynskhem ruh ïa phi ki paidbah ki longkmie baroh kiba wan ha kane ka por kaba mynta. Ngi ki dkhot kiba pura jong ka National People's Party Women's Wing, Mawthadraishan Block, ngi kular ba naduh mynta ka sngi ngin trei na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka party, ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka dong ka thaiñ, khamtam ha ka roi ka par. Ngi kular ruh ba lyngba kane ka party ngin trei shitom bad trei hok ïa ka kam ba la pynshet ha ngi. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot!